Ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingtreikam jong ka seng HNYF ha Ri Bhoi, ka seng ka la pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka kaba ha Nongpoh Circle, kaba la long hynnin ka sngi, kata ha ka 8 tarik u Nohprah 2022. Ïa kaba la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Sajer, ha ka jingïaseng lang jong ki nongkitkam ka HNYF Northern Region, kiba kynthup ïa u Bah Marcus Martin uba dei u President ka Northern Region, u Bah Edelbert Nongrum uba dei u General Secretary, ha ka jingïadon lang ruh jong u Bah Sadon Blah uba dei u President jong ka seng na ka Central Body kum u kongsan, uba la shim ruh ïa ka bynta ban pynskhem ïa ki nongkitkam kiba la shah jied thymmai jong ka Nongpoh Circle. Ha kane ka sngi la pynskhem ïa u Robert Thabah kum u President uba thymmai, nangta u Sir Pailang Makdoh kum u Vice President, u Fulbok Lyngdoh kum u General Secretary, u Virbor Khongbeh kum u Assistant Secretary, kynthup ïa ki 25 ngut ki Executive Member jong katei ka Circle. Te hangne u Robert Thabah kum President, Sir Pailang Makdoh Vice President, Fulbok Lyngdoh General Secretary, Virbor Khongbeh Assistant GS, Kyrshang Uriah Finance Secretary, David Martin Assistant Finance, Doris Maring Sports Secretary, Sabat Skhem Makri Assistant Sport, Bashang Ksher Organizing Secretary, Bishar Khymdeit Assistant Organizing, Franksley Khymdeit Publicity, Lawrence Lyngdoh Education Secretary, Wanbud Marwei Assistant Education Secretary, Alfred Malai Office Secretary, Jason Johnson L Mawnai Assistant Office Secretary. Te kita ki dei ki kyrteng jong ki nongkitkam jong ka Nongpoh Circle, te mynta ngan pynsmai ïa phi shuwa phi long ki dkhot ba pura, ngan pule ngai kane, bad phi shim ïa ka kyrteng la jong, hato ka thoh dash, te phin bud bad ha lim jong nga. Nga u ba shong ba sah ha mynta ka sngi, nga la pynïasoh ïa lade bad ka seng HNYF ba ngan long u dkhot ba pura jong ka Bri u Hynñiewtrep, bad nga kular ban trei shitrhem da ka jingkhuid mynsiem bad ka jingkitkhlieh, ym na ka bynta ka myntoi shimet, bad khlem da don kano kano ka jingshah pynbor, jingshah ïalam bakla. Nga kular ba ngan ym shet kylla ïa ka seng ne wad ïa ki para dkhot jong ka seng. Ba lada nga shet kylla ïa ka seng, ngan long nyngkong shyllangmat shirta. Ka District Council ka dei ka jingai shuwa jong ka seng jong ka ri India ïa ngi. Hynrei katei ka dulir kaba ngi ïasoi ka dei ka hok jong ngi kaba ngi hap ban buh ka jingkynmaw. Ngi hap ban buh ka jingbitar ba balei ïa ngi la pynlong nong India jubor. Ngi ïakren ïa ka ILP, ngi ïakren pyrshah ïa ka CAA, ngi ïakren MMRSA, ngi ïakren ïa kata ki bynta kiba ïakhih ki paralok parasnam jong ngi haba dei ïa ka khlad kamai kajih ba la khanglad lut. Ka sorkar India kam don hok ha ka jingshisha katkum ka dulir ba kan tuklar ïa kita kiei kiei baroh. Ha ka por ba ngi weng ïa ka Article 370 jong ka Jammu Kashmir, namar ka Jammu Kashmir ka long ki ïasoi ïa ka instrument of annexation, ong ïa ka merger kumba leh ki longshuwa manshuwa jong ngi. Ha ka por ba ka pynduh ka sorkar India ïa ka Article ba 370, phi dei ban tip ba ka pynduh sa kawei pat ka Article. Kata ka dei ka 35A. Ka Article 35A ka dei ka kmie ka kpa, ka dei kaba heh tam palat ban ïa ka ILP. Kata ka Article ka ong ba ka Assembly jong ka Jammu Kashmir ka don ka bor ban rai mano ba dei u nong Jammu Kashmir, mano bym dei. Mano ba dei u citizen jong ka Jammu Kashmir, mano bym dei, wat la dei nong India ma kane. Haduh kata ka bor ka don lada la pyntreikam ïa kata ka dulir. Hynrei ngi pat ngi ïakren ïa ka ILP kaba shu ong tang ban regulate. Ngim ong ban weng sngewbha, ngi ong tang ban regulate ïa ka jingwan bun kyrthet kyrmen ba ïa. Naduh 2013 haduh mynta ngim ïoh. Ban ïada ïa ka dong, ban ïada ïa ka ktien ka thylliej, bad ban ïada ïa la seng la kang la sur la shor ïa ka jingim lyngba ki nongïalam kiba khraw jong ka jaitbynriew. Hangne ngi don lang ngi rangbah nongïalam jong ka jingim ban ïohsngew ban tharai shai ïa ka community jong ka jingim naduh ki snem 99. Balei? Ma ka don ka daw. Namar kata ngam kwah ban kren shibun kiei kiei kaba ym lah long. Hynrei tang kawei ka long, haba phi wan ban ïasoh ha ka HNYF ka long ban tei ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban ki khun samla kiba shemphang, ki ban kyrshan ïa kita ki lanot kiba tlot bor, ki ban kyrshan ïa kita ki paid kiba thaiñ jong ka Bri Hynñiewtrep ha ki kam kiba ïakynduh na ka por sha ka por ha ba ïadei bad ki jingeh, ha ki jingeh lynti jong ki. Ki khun samla bad ma phi ki samla, ka dei ka lawei jong ka jaitbynriew. Wat lehkai bad ka hok long briew man briew. Wat lehkai ïa ka hok jong kiwei. Haba phi long ki nongïalam, la ha shnong, la ha ka seng, phi dei ban tip ba ka nongrim bad ka bynta kaba ngi tei ki khun samla ban wanrah ïa ka jingshngaiñ, ban wanrah ïa kata ka jingïatylli, ban wanrah ïa kata ka jingshong shngaiñ. Bad ka dei ban don ïa kata ka record kaba ngi kum khun samla ngi dei ban leh ei ei namar ka lawei jong kita ki hep ki barit bad kita ki khun ki jong ngi ba dang sa wan. Hangne kumta ka thong namar jong phi ban ong ngin ïa dawa lane la mang lypa. Lada phi bat ki post kiba heh phin ïoh kata, em. Kumba i Bah Roderick Shah mynne la ong, haba phi ïasoh bad ka seng, haba phi don bad kano kano seng balang, ka dei tang ka jingtrei mon sngewbha. Ym sngewbha don kano kano ka jingïalang lane kata ka jingïakular. Kiba bat ïa ki seng bhalang, nga sngew kam don nongrim. Hynrei lada bat ïa ka kam, ngan don ka jingkitkhlieh bad ka responsibility. Namar kum u riewpaidbah hi ngam don kata ka jingkitkhlieh. Te khublei shibun sir na ka bynta kane ka sngi kaba phi la pynskhem ïa ngi kum ki riewdkhon ban long ki nongïalam, ban bah lem, ban ïatynrong lem bad phi na ka bynta ka jaitbynriew, ba kane ka imlang sahlang jong ngi, ka jaitbynriew Ri Khasi jong ngi, ba kan roi bad kam nym shah ibeiñ hano hano re da kiba nabar jong kane ka jylla ka jong ngi. Te ngam nym don shibun ki kyntien, hynrei nga kyrpad ïa ki dkhot kiba ïatrei lang bad nga, ngin ïatrei shitom na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. Bad kumjuh ruh lada phi don kano kano ka jingeh, phi lah ban ong beit. Ba ym dei ban ong kumba ong i sir mynne ba ngin kren shabar jong ka ïing. Hynrei kren ïa nga, kren ha u secretary, u lah ban batai, kren haba shai ha ka meeting. Mo, ngim lah ban ïa kren shabar jong ka ïing.